Paralok, ha kaba nyngkong eh, nga ainguh ïa U Blei ba u la pynïaid beit pynïaid ryntih ïa ngi na ka por sha ka por. Bad nga ai khublei ruh ïa ki paralok baroh kiba peit ïa kane ka video. Bad kan dei ruh ka sien kaba nyngkong eh ïa nga ba ngan leh video kumne, haba nga leit ha kum kine ki jingjia. Hooid, ngam lah ban set ïa kane namar ba myn ha ki katto katne ki por kiba la dep ruh nga la ju leit ban ïadon bynta lem ha kum kine ki jingjia, bad ban ïatyrong lem ruh ïa ki paradoh parasnam kiba shem ïa shibun ki jingeh. Hynrei kawei kaba nga mut ban ong ïa phi ki paralok ba ïeit, ba ha ki por ba la dep ngam ju poi kynmaw ba ngan leh video kumne. Hynrei ynda nga la pyrkhat pyrkhat, nga sngewthuh ba nga donkam ïa phi baroh ba phin ïarap bad ban ïadon bynta lem da kaba phin ïa peit bad share lem ïa kane ka video, khnang ba kan long ka nuksa sha kiwei pat, bad ba ngan nang lah shuh shuh ban pyntyllun ïa kaei kaba ka mynsiem jong nga ka thrang na ka bynta ban ïarap lem ïa kiba don kano kano ka jingeh jingjynjar. Te paralok ba ïeit, mynta nga don ha ka lynti ban leit sha ka shnong Mawrthut kaba hap hapoh ka Ri Bhoi District, ban leit ïakynduh ïa kawei ka longïing ba ïakynduh jingeh lyngba ka jingban palat jong ka jingpang jingshitom. Bad kane ka jingleit jong nga mynta shane ruh dei lyngba ka jingïoh jingtip jong nga na ki paralok shaphang kane ka longïing. Bad hadien kane nga sa check na YouTube channel jong i Bah JR Storyteller. Bad dei lyngba kane nga sa pynlong ïa nga ba ngan ïoh jingtip ba ngan leit shane mynta. Namar ka jingsngewkhia bad sngewsynei ïa kane ka longïing. Te khlem da bun ktien shuh, paralok, to ngin ïa peit bad sngap ïa kane ka video shakhmat. Khublei shibun eh ïa phi baroh. To U Blei un nang ïai don ryngkat bad phi baroh. Te mynta ngi la poi ha kane ka longïing. To ngin ïa peit bad sngap ïa kaei ba kane ka longïing ka shem. Ni. Ni. Oh, ni. Ni. Ba kumne la tymmen da. Sa long kumne. Khublei. Khublei. To khublei mama. Ban bok ban shait ban khlaiñ noh mo. Shitom tu kti mo. Te kong, ka jingwan jong ngi shane ka dei lyngba ka jingïoh jingtip jong ngi na ki paralok. Bad nga la ïohi hi katu ka video ba la don hashwa, ba la wan ban kynduh ïa phi. Te na ka liang jong nga, nga dap da kata ka mynsiem ban peit, ngam lah shah ka mynsiem. Na kata ka daw nga wan noh da la jong ban wan peit kaei kaba jynjar, kaei kaba don ka jingpang jingshitom. Namar ba barabor hi ngi kum ki briew ngim lah te ban shu sngap tang ha mynsiem. U Blei hi ïa ngi haba ngi wan sha kane ka pyrthei, ym dei ba ong tang ba u la thaw ïa ngi sha ka pyrthei la biang. Hynrei u phah ïa ngi ban wan sha ka pyrthei ban ïaroh bad ban pyndon burom ïa ka kyrteng ka jong u. Te kata ka jingïaroh bad ban pyndon burom ka dei lyngba ka jingïarap para briew. Namar U Blei u thaw ïa ngi ha ka dur jong u hi. Te na kata ka daw ha kano kano ka bynta ka mut U Blei u paw ha ka dur jong ki briew. Na kata ka bynta ba nga sa shim ïa kane ban wan peit ïa phi hangne ha la ki jong ki khmat, kumno ba ngan peit. Te ka jingwan jong ngi mynta ka sngi ka dei na bynta kata. Te ïa mynta hi ka mut ba ine i kpa la katno, la shitom pat la katno snem ne kumno ne? Ym dei, ar taïew mynta. Ar taïew. Shi taïew tak. Oh, hooid. Ka jia aïu katu ka ba i mong kumtu kti? Ba ing ba te. Jia ada pe. Hooid. Ing. Oh. Ka mut katno ngut phi la don ki khun? Arngut. Arngut. Kynthei shynrang? Kynthei san, shynrang lai. Ki la ïa heh ki khun? Kita ki kynthei arngut la ïa briew. Jong ri. Hooid. Kita uta u khun shynrang ba heh u don maw ha kyllai, ki phah puit ngam ïoh pisa shuh. Te mynta la sah kumta hi trei nang re. Oh, hooid, hooid. Te uta ba ar khun leh bylla leh siew ka nong ki briew. Te ka mut ki khun ba heh kiba bylla ruh ki la ïa don hi kein? Don re, don tang uwei hi kein. Oh, hooid. Tang uwei. Te phi ïa la jong pat phi trei aïu kata? Nga pang. La 5 snem mynta nga pang. Shitom kumno pat? Ba duh kyllai. Oh. Duh kyllai. Sniew kyllai. Ito, ym lei lei kong, na ka liang jong ngi long kata, hooid. Bun sien hi haba ngi wan sha pyrthei ka long kum ka jingïaleh. Ngim lah ban lait na kita ki jingjynjar. Hooid. Ma ngi ruh ngi don hi la ka jong ka jingjynjar. Hynrei kan kham pher pat na kawei ka jingjynjar sha kawei pat ka longïing. Ki longïing la la ka jong ki don ka jingjynjar. Hooid. Te wat nym sngewpher ïa kata mo. Kyrmen beit ba U Blei un don ryngkat bad phi la ka dei ha kano kano ka bynta. Namar ïoh lehse kane ka dei ka jingpynïaid ba stad jong U Blei. Hynrei kan sa don pat ka por ba U Blei un sa ai ka jingkmen ha ka ïing ka sem jong phi, lyngba ka jingkoit jingkhiah, lyngba ka jingnang mih ki khun jong phi, ba kin nang ïoh ban tynrong lem ïa kata ka jingeh jong phi. Te na ka liang jong ngi, ngi wan hangne ka mut ba ngi kwah ban ïohi la ka jong ka khmat. Nga tharai ba ki bun ki longïing kiban mad ïa ki jingjynjar. Ym tang ma phi. Tip nga te sngew kum ïa lade hi nga te. Mynta ka ram ruh 5 lak. Wan shim ong per. Te ka mut kata ka dei ka na bynta kaei pat? Na bynta kaba nga shitom te ngi shin la. Hooid. Nga pang nyngkong, nga pang nga leit thiah hapoh Lamali. Hooid. Nangta ba ar nga leit thiah hapoh Nazareth, la kham koit. Nangta ba ar nga leit thiah Sopater, kham koit. Leit thiah bang biang Sopater, kham koit. Nangta leit thiah Bethany kham jied. Hap dih dawai beit haduh mynta. Ka mut la bun tylli ki hospital phi la leit thiah dei? Shimram beit na ki briew. Te u khun ruh la saw sien leit thiah beit Sopater. Nyngkong ba mong ki snier te u khun. Nangta pat leit pynthiah saw sien, lap ba don ki maw kyllai. Te shisien ki la phah drill, ngi da dep drill. Te pat khuid ki maw. Leit thiah nang bun kita ki maw mynta ki pan khuid, ngi ïoh pisa shuh. Oh, hooid. To, ïa kata kaei kaei baroh. Mynta ong ngi para briew hi kong ngin ym lah re ban leh ïa kata kein. Hynrei kaba kongsan hi ngi dei ban pan bor beit na U Blei. Kumno ba U Blei, lada U Blei u mon em, ka mut ba kam myntoi ka jingïarap jong ngi para briew. Lada U Blei u mon mynta mynta ruh ha ka shi taïew lane hapdeng ka shi bnai un ai ka jingkmen lyngba ka jingkoit jingkhiah ïa ka ïing ka sem ka jong phi. Namar ba lada ma ngi ki briew hooid ngi shu ïarap tang kut katkum ka jingdon jong ka mynsiem ka jong ngi. Hynrei U Blei lada u mon ka mut ïa kano kano ka longïing u lah ban pynkylla, u lah ban leh ki kam phylla. Ma ngi ki briew te ngim lah ban leh kumta. Ka sah beit sa tang ka jingisynei, ka sah beit sa tang kumno ba ngi lah ban ïatynrong lem ïa kata ka jingeh kaba ngi don, tang kata hi. Te khun ruh ana la ka 4 snem. Kan ban ïaid ruh ym nang, ban kren ruh ym nang. Hap ai ba khun ruh te khun. Ka mut ine khyllung ruh i shu shong beit shong beit kumto. I lah ban ïaid ban ïeng pat ne? Ym lah, ym lah. Ym lah. To, ai ba kaei kaei baroh khoit ka dei ka jingpynïaid ba stad jong U Blei. Ngi hap ban pdiang hun ïa kaei kaei kaba U Blei u ai ha ngi mo. Te ngi ruh ngi wan ruh na Shillong te ngin ym shong kai slem re kong mo. Ngi hap ban leit phai noh. Sa ba jngai ka lynti te. Shi dei jait sha dap. I kpa dei jait ïu? Khriam. Khriam. Ngin phai noh hi ruh shu wan mih ne tang ban ïu. Te ngi don tang i Noh Synñiang lang barit. Don bok pat nang ïa sait ïa khlaiñ noh nangne shakhmat mo. Don bok ban ïa sait ïa khlaiñ noh mo. Kong kong, khublei mama mo. Nang sait nang khlaiñ mo, ban ïoh ïarap lang i mei i pa. Ha? Te mama hi ïaid noh ni mo. Don bok ban khlaiñ noh. Te shuwa ngi mo. Khublei. Ma. Ban bok ban ïa sait ïa khlaiñ. Mei ma kata. Ïa ngi. Nai shuwa. Ma. Ni khun ma ini. Nai shuwa. Oh, pher. Adi. Ma. Ïa ngi. Ata, ma. Don bok tang ïa. Ata, don bok tang ïa sait ïa khlaiñ ma.